Ni pediang subaya pi baroki para loki para jor sasisin siakan ka channel kisah wayom para lok hakan ka video ninya keren saphangu Cristiano Ronaldo ubah ngam dadon kam syuban bataya hakan ka video namar ngalapan mi bondeli ki video nakan ka channel saphangu Ronaldo kawai naki video kabang ngalapan mi hakan ka channel kadai saphang kidau balai film deban isi yau Cristiano Ronaldo don ru ka video ka bang lapan mi sapang Ronaldo kum uta orang ya kai bawan na kalong jing longsem kabadung bat kiba bondel ki video ngalapan mi na ka channel sapang Cristiano Ronaldo te perlo ka video ban aku banyak keren kerpang bat pi we kinong Cristiano jong ka channel bat kam kerpang sa pi kinong Cristiano jong Ronaldo ngasu ko banyak thok ya pi we bangam day unong Cristiano ni fans jong Ronaldo henry nga ban nga jing Cristiano ban nga itenaro ya Ronaldo halor ki kattu kan iteliki jinglong ki jong par halor kini ki daw ki ba nyapet kawai hadin kawai hakaneka video kadaw ko banangkong balay nga ya Ronaldo kadaw ko banangkong ka banga itenat banga ya Ronaldo kadai na marba udah uberi uta ubah kucing mut kana ka jinglong ka jung u kadai buka ba kum ki konsam lah ada ki pajba ada ki nong Cristiano ki jung u ki haban sim kana ka kalong ka jingkut jingmut ka jung u udah uberi uta ubala kucing mut nado ka sim bat uba hadin ba ulah kucing mut tresitom ban pen ulong kita ki jing semua ki jung u bakin ulong bat udah uberi uba don sia kata ka jinglong ka ba kenyan ki beri ki ban la ban pen ulong kumba ulong ma una marba sisen ya ka ai ka bawlatmu uku dingul triang lang ba ka jing trestom ka jung u ban la ban pen ulong ya kata ka jing temu ka jung u bat kan ka jing long ka jung u kala pelong ya ukumu breu uba paunam tam haka percai haka ba udai uba bontam kinong bot hapo Instagram dah reus pa plus reus pa million plus ki nong bot yung Instagram but haki social media lah kalau po Facebook lah kalau po Twitter lah nih Ronaldo udah tahu rang ya lah kai lah tahu personality lah tahu breu ubah don bontam kinong bon ban mentang yo iba wadah kai YouTube channel kaba udang play mentang kat no ki nong bon yung mentang kilalong kilapoi sanpo million plus ban let's say hapo system ula ban wat ban kini phangno ya umar service uba bon tam ki subscriber hapo YouTube channel te paralok kana kalong kata kajing itnar kejonga ngaya ka biade ber kajing long jong Cristiano Ronaldo kadaw ko baar balay nga iya Ronaldo may Ronaldo na marba uday ubre ubak loy ban sya sitom ubak loy ban sya sitom ubak loy ban hawa ni ang hakitin parang sacrifice ubak loy ban sacrifice na ubak loy ban sya sitom kabay na kajing long kajong ukalong ba ukuloy ban sya sitom na kata kajing pensyoy jong ka perthai ban tak tatu ya la kajong kamen na marba ukwa ban aisnam ya kito kibadan kam ya kasnam nakata kadaw tak tatu kamet kajong bat usah sitom sibon ki ay hakapor ba udang kena ulah ban ino ya la kajong gayeng kasem ulah ban ino ya la kajong kari ban ila kay sa kauna kaway ka naka kaway ka klub sa kaway ka klub na kaway ka sa kaway ka re ukuloy ban sa sitom pensngaw kita kajing semua breu re usah sitom kita ki aka nakata kadaw ukuloy ban ulong ubreu uba job ta ubreu uba job lan uta ubreu uba paunam wa kaneka perthai te kadaw ko balay pat balay nga bat nga sngaw tenat bat nga wala ngam day utaw fans on nga day pat unong Cristiano hi jong Ronaldo balay kadaw ko balay kaday na marba uday ubayarap bar ubas ngaw sen yaki badung la YouTube ya Ronaldo na ka way ka por ni iya lang baki lat patay ko ba Ronaldo ukulaw ban yarap yaki baduk kiba kerdo kiba don kam ya kajing yarap ka jong bat ukulaw wat bandeno ya ka way ka balun Dior kanang ba unyo ajing yarap sakit ki badon kam ya kajing yarap ko jong te Ronaldo kata daw ulong utaw breu basun bat uba kloy ban yarap
ya kibaran kami kajing yarap kajung kan long kajing kan kajing long kajing spoon menstem kajung kapelong jangan abangan yau Ronaldo te kada ko pasau pan kabang pelong yang abangan itnat bat bangan yau Ronaldo kadai na marba udai ubreu ubomju le arsam ngalapain nakapor si kapor haman kajing lakai bat haka nuki kam kiba Ronaldo ula kiba bon ki breu ki ta ki personality kana ka partai ki bala paunam bon sen ki long arsap ki yale ban buri ya ka jingklot breu bat ki pen pau tang ka ka ban persuten sobha ya ki we re Ronaldo long kumta haba usnusi upen pau baik ba usnusi haba udom upen pau baik ba udom haba ubitar upen pau baik ba ubitar bat haba ukumen upen pau baik ukumen pen sngawi kita ki ai rei ulong bi ubru ba pen pau ya ka jinglong basisya ka ju klam arsap ai nakata kan ka jinglong ka jinglong khoj mesti ka ju ka jinglong sidur ka jong kapelong yang abangan bat ngan skotenat yau Ronaldo te kada ko basan pan ka banga pelong yang bangan itnat bangan bangan skotenat yau Ronaldo kadai ka jinglong scam jingmur ka ju ka baki ong ka keten fareng self esteem dan kata ka self confidence kata ka jinglong scam jingmur ka ju cisen ba ulamut ban keren ukren baik cisen ba ulamut ban le baik cisen ba ulamut ban tray kan ka kam ule baik klem artatin bat udah berubah concentrate hal kata ka jingklan ka strength uba kum ka jinglong breu ho imla ban laj no breu don hela kajong ka jingklon rei Ronaldo wala pa kita ki babon ki jingklot breu rei uyale ban concentrate ana ban pelajing mur haka ka ba ula ban le na kata kan ka jinglong ka ka pelong ya uban long uta breu uba job uba paunam haka ka persai kan ka jinglong ka ka pelong yang abangan itnat bangan bangan sengotenat ya Ronaldo te kada ka ban reu pan kada ka jingnang uban pen paunam ya lade Ronaldo udah tahu breu uba lada utre ya kan ka kamru un paunam ben namar ba unang ban pen paunam ya lade wala ban long uno ubreu kan ka platform ban tre kan ka kam wala ban long businessman wala ban long youtuber wala ban long tahu nong la reel hapo Instagram wala ban long no breu kan ka platform udah ubreu banang ban pen paunam ya lade pat kan ka jinglong ka jong kadai kata ka ba pelong ya long ureu ba paunam tam ha ka percai nang baki nong lomba ka jingbon tam ki nong bot jong hapo sosial media tekan ka jinglong jong ka pelong yang bangan itnat bangan bat bangan sutenat ya Ronaldo bat kadau ko ba pelong pat ya jangan bang ngan bat bangan sutenat ya Ronaldo kadai đừng bà cái chính là cái football cái trong anda Ronaldo là trong thách là phi đây ki ba isi là này ki ba ya Ronaldo pin miss ya pin kenja ya pin saudo nong là da poi kapor Ronaldo trong thách na baru udah tahu breu ubalapan paunamnya ka football ubalawan rasibun ki breu ki bomju pej football ro bakin pej yo ibah kajinya la kai baper haba Ronaldo udon kata tim kan paunam ngin anyuksa hakapol ba Ronaldo wan apa Manchester United ca Real Madrid kalong ke klub ke paunam ho ka Real Madrid kalong ke klub ke bala paunam lepas mereka jing don jong Ronaldo kanang pen paunam susu ya ka Real Madrid nang ta uli sa Juventus ka Juventus kabon kinong pej haba ya la ka Juventus kibon kinong pej la kalong hapo stadium la na kalong hapo television bad mano ban poi perhat mano hasua ba Ronaldo lej siapa Saudi Arabia mano baju TV kata ka Saudi Pro League mano baju TV ka Al Nassr mano baju pej football hapo Saudi Arabia matrai na play jo pi shua ba Ronaldo play siapa Saudi Arabia sa Saudi Pro League uli punya sok cak Al Nassr matrai na play jo pi anum padon ki baju pej watang si senu ya jengela ka jong ka Al Nassr Henry na do ba Ronaldo la punya sok cak Al Nassr ki babon man ki match man ki jengela ka jong ka Al Nassr pim ju miss Henry pi pej baca ka jengela ka jong ka Al Nassr kan ka jeng long Ronaldo ka pelong yang abangan bangan snotenan bat bangan
Don kata kajing long mesim, kajing long kajing Te paralog coba ini pois ya wakut jong kaneka video nabuk kajing kerpat pada iwei kinong Cristiano jong Ronaldo, bat kibom Cristiano ro ya Ronaldo. Pen pawe kajing sengau jong pi langba di komen. Balai pi ya Ronaldo. Balai pi Cristiano ya Ronaldo. Balai pi sengau tenat ya Ronaldo. Balai pi nak mesim. Wala Ronaldo dai nas do kari Portugal. Pim jo ikan do marhamat pim jo ya ban pek tang na jengai hapo madan ya lakai hanrai pio itang lang bagi television pio itang hapo mobile phone pio tang hapo social media balai bat pi jauh pen pawe jing perkat jong pi leng bagi komen sapo juga komen section tata dong di sambiang hakawai bat ke video kublai sibun kublai si hajar Audio Jungle.